Ka isi jong ka KHADC hak jingelam ubah peniat sings CM ringkat ke IEM ke market ke Kongres Meri Kharpuri baru IEM ke trade ubah karne soksyang mendak arpunai trik nailar hajar arpulai kala penlong ye kijing jurip ya ka yeudu kebal sedang nadu kli yau ter sistem yo maulong bimola bat penkut hamot pran hak jingye keren bat kilat pathai kubor ubah peniat sings ulaong bola bun kijing duna nadu ka khuat ka suba kijing jabo kijing bombyang ki boarding man ai jing sha hak pormen met bat kijing bombyang ki CCTV ban tela kam ki kam tu ki kam sneu bat ki de ubah peniat ulaong panakaleng ka council ensashim ya ka sinjam ban penbha penjanai ik bubun kijing duna hayudu bat ulaong ru nakaleng ka council kan sapan jingarap nak sarkar habai de bat kine habai de ka syongsuk syongsingan ka council kan sa ai jingmut sak sarkar ban penbiang ki pulit pahara haki jika balong ban bu pulit ban tela kami kam sniu ki kam bomban hakane kijing jurip bala penlong ta ka KHDC ki bala don ringkat kentup nadu magistrate uba roni walang upa im ke hima melim ki menteri ki officer sarkar ki rang bak snong memarjan ke yaudu Terima kasih nakaliang jong ka KHDC, nakaliang ka office jong CEM, buat ia charge market, buat development. Dia akan penbait, ia kini ka joint inspection, hapadeng ka district administration, na DC office, belawan mikmat dari ADC, Pak Roni Walang, ringkat pada SP office, belawan mikmat da officer DAS, badai sector officer jong ini area. Ringkat ki IC bat ki OC jong ini ki police station bat ki outpost. Ringkat tu apa deng ka jing yadon lang nak ke hima melim lawan dari paim aina manik sim ki menteri badai pet ya ka yo ki menteri badai pet ya ka kuat ke subah. Dek yadon tu hani kasih ringkat bat ki nongkit kam shnong naduk ki rang bak shnong ki assistant rang bak shnong ki members jong ki dorbar shnong jong kini ki shnong ba markhab bat kenika yo bat hangni po matran kata ba kentup ya ka shnong kulapati shnong wa thabru shnong mission shnong maukhar wa indo te ki badan hasnda bat ka yo do te ka jingmu nakaliang ka council bangiwan ban jungo ya kenika jaka ka bangi sedang menemen step ka po khapai beje nang te na po parking lot jong ka muda hangti po kli yo ka don artli ki mat ki bakongsan ki bangi kwa banwan jengo habide ni kasngi ka wei ka long ha ka bide pat ka sup ka san ka shongsuk shongsan khamtam bangi ong ka public safety but security jong ki nong rum nong mi hangni po yo ki nong lek nong wan la ki long ki nong din ki nong tien ka baar pat ni kwa penyekren banwan pet daladi habidip ke jingku jingsuba jong kini kayo bat kini ki shnong bomarjan habangi pai ya ka habidip habidip ka public security but safety ngila yo iki jing complain la niki jing ujor ki babun naki riu pat ba naki nonglek nongwan naki shnong kumju hakabidip ka jing bom isngan shu banwan ban kurung hayo do dekatau kalong bakidon ki jaka ki ba le si kinlong ki jaka ba la ban ri tengen ki nong le kam sneu habangi page mene hang te po kli yo ka parking muda ngilap ba hang tu po parking kadon south li ki mala ki ba ai parking ni ki kali ki don ki mala ki bam ilong shu bandrung dap dak kti dap ki jabo bat ka jingdum jong tu jaka wat men si men shairu long hukum ka pormir te kum kini ki jaka le si ki atrak ni ki kam sneu ki kringi ki kam sneu bat iki nong le kam sneu khamtam bangi phai ke jing e jong ka social long ba kri khasi menta habede jing kerni jong drugs tengi i bangi sokhya ke ni khna samla ki bangat hakum kini ki jing e bateng teng ladan impet lang nakaliang jungi kum ka council kum ka district administration kum sarkar shei kin poi kini ki samla ki be ki jungi ki parado prasna bujungi namar ta kadau da jing sokhya ngiwan ngila khotru ye ki official na kemuda mene ngiong da kumno hapo khashibnai abanai dei ban weng
ke project mentah ke bakentup haka smart city project jong Shillong but chen on sa pentrikam no ekata nadu benai September ni benai banwan tingi sukumen baka sarkar ru kashimkia but ka namar baka ka parking lot mudah hang tipo kli yo kamde ke jingpet jong hima kamde ke jingpet jong kan council ka hab jingpet jong ka urban affairs but Okey, kasih sudah. Ini apa dia sih? Dia jumpa ni. Dia doktor ni. Doktor? ki commit lani ki le ki kam sniu na po mot kran ki le phet chatai ki le ki kam sniu na po nang ni na po yodu ki le phet chati chapo them yo molong meneru ni la don ke inspection hang ti po junction jong ke yo molong but ngila kentu malapha ya u sector officer banbu pulit no hang tu po junction nang bakinong le kam sniu kinam yo ban phet chati chapo them yo molong ki basa kini ki kharmator de nganga snoba ni sokhya bedi kas public safety security ka ba arpat habedi bakani ni shem babun ha ki jaka ki bahab wat ha jingpet jong kahima jingpet jong council kim don shu ye ki street light ki babyak kim don shu ye ki cctv ki babyak kila don teng ki cctv ha por baladep re menta baro kila kem long function shu ia kini ngilai discuss but ia mencharge yang market di Congress but ia mencharge development di Karnes Sosyang ngin sepenbet banakan yang jungi link baka 15 Finance Commission grant ngin la ban lei ban warra piang kacing shngan hapo yo link baka jing bu jungi yakini ki solar street lights but ki lightings ki babiang but kumju ru ban install ki CCTV hang ni po area jong kayo do de kaba arpat habidi begini jing tu de namta jing khu jing suba kuma pitip baka district council kadang yo shen ye kini ka an Khasi Hills autonomous district solid waste management arjar arko but ya kini ka an solid waste management ru la IT ha district council but menta na kalian ka council ngila frame ki rules ngila bu iki kendon ki babiang namta ban yo ban ye trailang ba ki bor hima ba ki bor shnong namta ban wara jengkut di suba teka first phase jongi ko ka council habidi ka solid waste management program kadai ka bangi pelak kat kendai tuli ki drop siki shnong but kani ka second phase ka jongi kan long bangin le kunya suba ya ka yodo but kini ki shnong ba barja kata ka hap ka project jong ka second phase jong ka KHDC bentang de ngi kermen scam ba ngi kenturu ya ki shnong makin ajing trelang kumbala penpau mentat dikirang ba shnong nekini shnong ba marjan kilong ba kloy ba ni trelang bat nakal yang jungi ngi penpau jing ai kublai kerpang yaki bat slongo yaki ba ki wan lang ban don yakini ke joint inspection ba kila ajing mud kat tu kat ni kumno bangin la ba ni trade dekat ba ki ban wengi ni jing e ki bangi keren menta kumjuru halor kani nginsa don na ka committee ka ba kerpang ringkat yemelim ringkat kini ki south san shnong ki ba marjan bat kani ka committee kan syong na kapor ban ya perkhat bat ban review yaki kam ki bangi ngin sa shimti nang ni shikmat habili jing khu jing suba ha ka bede ba ka public safety security ni po yo bat kini shnong ma marjan de ngaslo ban kerpat iki nonglek nongwan slo ba ngin long try kani ka yodo ngin long try kani ka rihasi da ka ba ngin le khoi banam dei ban ya pathar ki nyut kinya tang bai i badan ki jabo akan dong ngin le bread kita ki jabo angta dei kin pet ken de kinu ki jaka ki ba ka hima kalabu lingkat nakalyang jungi ka council mi labu ki jaka ban bread nyut kin wan ban bread nyut bat nakalyang jungi ru ngi pau ba kadon ka jingduko trikam haka khoi ka subah ko yodo nama kiduna pala ki kalikit nyut kidan stang arteli ki kalikit nyut kat ka yodo dan nakalyang jungi em in charge jongka market insa ai ka way ka kalikit nyut but nakalyang jungi ru unsa yarap let's say naka chief minister special development fund ban ai ka way ka kali nam ta ti ma de habedi ban wengi ki de jinge tingi di ban su thu ru kamut bangiwan menta kan salong kam no la sha le sini re niwan ban su thu daladi kumno bangin ya ki sinjam away sinjam di away pak bin shim kini ki rai ben country kam nam ta kini ki atli ki mat ba khoksan dengan kentu ya ki nong shong shnong
ya kentu ya kini kinong shong yo kinong wan yo ru batong yin so kya lang ya kini ka yo du ka ba baru ska tangi ong ka plyang ja ju ja rio to ai bang yin pen jabo ya ka plyang ja ladangi pen khoi ya lade ki plau yin kini tai ai bak plyang ja kanam jabo te ai bak kini plyang ja ju ni sa shi sien ling bak kini ka yo du kan yo ai kan nam puram bat kan kring ru yaki nong wan pe kai perthai le sen na ko ri India dan shabari India haka jing ruspa riti dustur jingi bangi don yaki yo tan rai ke bakum ka yo du ka bangi don kan ran lati ka government yaki parking lot kam di ka basuk si kaman power kani katai ka jing juna staff kan ki hab ban outsource kan dai ka jing outsource jong ki pat ke di bendan dekat ki kendon kam dai ben shu outsource thli sudah kelemdan ki jing betha kelemdan ki kendon ki gobiang ya bedi bakani tho na kaliang ni ya director jongka urban affairs penjuru syaka muda pada kumno yakini ki bla IT parking lot ki di ben kendon ka khoi ki suba de away de ka pak kumjuru kani ka parking ki wan kini ki kali kin ka kharu nasha bar state ki yang hangte bat baru ki jabo jong dok ha ka khoi ko chini sharum kepala tak buat jika jingpet jok lima melihat. Tapi kini ke ingin happen simkian. Kamdai ke jingkut jing suba tang bangin internet abang ipet saudong sukun. Abakut suba ngiakwat yakya. Katakan ke bangi dongkam, ke health conscious jungi, ke health issues ke jungi ke bangi kuat ban penlong le si kibriu ki jat penriu khasi jungi ru ki bakut bersuba bat ban kuat yakya. Kata kan long ke jat penriu bersuba. Ngilap mene dalam jengki kepat ringkat ia mencharge market la lum thuk yo unyut ya kejabok jaban ki solid waste ki bami neki dukan bat neki jaka per bat neki kharmator ru ki wan the angtai kadau kalong ba lai in pa badan nyut tikelapen skunya ki beri ban le the nyut aku abang ikli batokit na ipa iem bat menteri kadau kalong ba kiduna pala ki kaliban weng no nyut akapor ka babiang te yakani si jing persyang jungi ngin ai nak lem kat council artli ka kali syaka imam lim kenang ban weng ni kecing ya ke bang ngin la bante lakam syai kani kadai kaplan jungi ko kat council desi haka phase 3 but 4 namar haka phase 3 ngin sa penlong ngin sa wanra ekani ka capacity building program ki awareness kini kitai haki shnong haki school haki dong haki jakayo kumta tata but ka food phase part ka bangin sa invite kumen balong mentang ila invite ya ke EOI expression of interest ye ki companies ki banabar ri ki bala ban set up ye ki processing plant namta ka solid waste hangni po ri jungi tengim don kam ni ki jaka di spa ka ngidon kam tang kumba minimum arpo eka labyang ya kani ngila ban proses ban recycle iki bala ban recycle kum ki plastik but ikini ki solid waste biodegradable lesela ban penmi syaka proses syaka biogas katkum ki EOI ki bangila khot but katkum ki expression of interest ringkat ki proposal bakini company ki la phas ni kita ki kinyak ki bangi syai ringin pat simrai pat yanu ngin jet ikini company bangin ai tray kani ka kam jaka jong ka this council ngin le nakaliang jungi ngin implement nakaliang jungi ban bu iki street light proper lightings bat kumju ki CCTV te habaidi bak kini ki area jong ka municipal muda nganam la ban grand than ya kata ngila tang man syu ajing bot yaki bakin pentimai no ikini ki CCTV bat lightings kemudian ni kok yogo ni bakal jor ha kan kini ki junction kung badadon manu ba portal si kilong tumene ki kulung khna ni ki kinthai brio ni ki samla ki rangba besha tu sikin perta mut ladadon ki polis lagi dan ki pulit CM lala ban kem no ni bangim dan brio utu brio lalai je te nakan yang jungi lingba haka mensingi mensyai ngila ban kem le si kita ki brio lingba kini CCTV betul tingin nakan yang jungi ngin kit kya ba khamtam ngi yo EM market du ba kit kya menta ba kawai na project jungi ban pen bha shisha ban kentiu khamtam kriti du store bangi don ye kayo la jong kayo tan rai kadi kayo bu na EM chat su i la tristom hai kata ding ngim artatin bangin dayo jingi trilang sabat ki ba kani ga jing tu ba ha jungi jilla ban jadi kilo khamtam
bangim isngain di kum kini kibrio. Ha kadukan nu kimdan kisusyong hapo madan surok halentia kejan. Ka office su kamdan ngim tip tu ya ka address jungki kini kibrio bana ai. Te kum no ngin su shngain mengi. Lada di ban kini dukan badan dukan gila don dak epic don ka residential jungki hai kisah ngila tip lada kile kam sniu la likem bet na yep. Ndai kini kibrio ba kini kham ba syong surok hamadan madia lada ki commit kam sniu maki nginam lap iki nomor ba ngim don records. Dan nomor terkenal ki hab ban penbiang ni trade license. But ban yo trade license su kam dei basu. Tak apa.